Ka liquid petroleum gas ne ka LPG ka belatip da ki babun balang kade ka badan kam hadu kata-kata ban badan kam haying na ka banta ban shed jing shed. Klem ka gas shed jing shed barok kilang ying long sem kin mat ik jing e ka bakraw. Ka sarkar lang ba katnat sam gas ka belatip kom ka Indian Oil Corporation kalapan bana ba barok ki nong pendan kam gas shed jing shed. Ki don kam ban pentamai yalade ban yo ya ki gas silinder jongki haki por ban wan. Da ka ba pendep iki kendon balapha da ka IOC lani ka Indian Oil Corporation balatip kum ka KYC. Banle ika KYC don kam ka Aadhaar number, ka phone number, ka irmat ne ka dur jong u ne ka ki badan kerteng hakakat gas. Ki ba klem pendep ya kene ka jing betha jong ka IOC kin yo gas yu haki por ban wan. Baro gitu ki badan kam ban le KYC ban pentamai ki kat gas jong ki don kam ban pendep haswa ka khat riu tarik jong mentau benai. Nailar ar hajar ar pheu rio.